Kajanmit besuk berkemani pi baro ki parlok nongpet. Saya sisin nga pediang sengop hab yang pi syakani ka program jungi balai kerteng ka straight talk ka program ka bangi kren chapang ka bha kamiat ka roy ka par bat kumjuru ya ki thlekis ar bashon bathar ya ka jala jungi hi baro ka wei. Henen ka sngi gata ka khatsan tarek jong ya yong ila yo banyaraki ya ka wall art day bat kumta ngila persyang banyadanlah kani ka studio ya ki katu katne ki nongdor beki artis ki bala bangin ya peliu jengmut hakani ka phang ka baya dei bat ka art ka phang pedeng jong kani ka janmit kalong ka tho dur ha kiriti dustur ukhasi hendai haswa bangin ya chakmat ya kani ka phang pedeng bat ya kani ka jingya mer jengmut jungi tungin ya pechwa khendiat yeni jingpen idur ka bangi don na benta jongpi Kajings dang jong ka art history ladang ipersyang benti benya kalong nadu kapor jong kajings dang jong kajingya lenti jong ukun benriu na Afrika shi Europe kata shispa hajar nem menchua kirukam o badrodur baper jong ka juk art kum ka renaissance bat kajingya lenti jong ka shaka modernism klampap kala ila kidinjat ha ka history jong ka perthai kinong drodur kum ubanski Gary James Marshall, Micheline Thomas, bat ke Hindi Wiley, kila no senyang shikadai banyarap bat penim, ya ka jingkong san jung kini historical art, haka juk kebaminta lani ke contemporary art. Ke Middle Age, lani ke spa snem, ke banadu ke sanspa hadu ke khatsau spa hadinu kris, ya ke bala tibru, kum ke Dark Ages, ke penken mau ya ke jingkelam, jong ke khai ke pedeng, ka yoga kot badru ka jingsar na phang jong ka khlam black death hakisnem khalai spa ka ba kham kong san kalong ka jingkhalam jong ka himarum aka south spa nyopun reu adinu kris ka jinglong jingman jong ki emlang salang ka phalang ya ka jingdum ka bala tapluk kumta ki jingdrodur bat ki ai bayadai bat ka art hakani ka spa snem kilong ki badum bat kiba ima bat kiba ishir khai ngidan hang nia ke studio bat ngi ya ki riu shampang balasan pha ha ka perkhat perdan bat kumjuru balanyo senyang shikat dai ya ka imlang salang ha ka baningkong ngidan ya iba Rafael Wardry ibalong iwei na kinong order bat bit badu akajuk kapor iba dai icharman jong kariti academy Iba Rafael Ilayoru ya katirot sing award na ka Arts and Culture Department haka snem arhajar arpau. Ngidanru haka studio bat ngi ya iba Frederick Nyota. Iba Frederick Nyota idi artis. Bat kadu ngidan ya inapi sabyang kongwer. Inapi sabyang ru idi wei na ki artis ki bapau jong ka jela jongi. Di ngapadang so bhai pi boro langot chakani ka studio jongi. Di kenang mengini pentulun ya kani ka pang padang ka bangidon ngan kwa bangan pasat cho kani ka jingkli sapi ba Rafael. Ha ka jing sungu tu jong pi ka ai ka art bat nadu menu ila sedang banbut ya ka ha kani ka jela jongi. Ka art lesi kat kum ka way nagi jing persang jongi ngidan ka senjuk kepada jongki barikor khamtam dan lagi kentup igi weru te hakan ni jing persang jongi kumno ban batai ya ka kata ka jingmut jong ka ketin art naga phareng la kumno haketin khasi ngila esna ka way ka kentin ka ba lese ka lala ban pediang salonsa ka bangi khot ka mati thau te hakan ni ka mati thau kalau kentup tang ya kan ka thodur kam kentup tang ya thodur ka kentup langru ya ka tho katar ka tho ko tho sla na kentup langru ya ki kam ki jong mulung kentup ru ya ka ya le kai sawangka kentup bun ki te ta kadaw ngi wanra ya kan ka tien ka bangi sim sungthu ba ka dei ka tien ka ba biang le se kebanyaran kat bakata ka ketin art di tai di jing batai ndiat ka be de ba kanika kentin di ba Frederick
haka jing sko thu jong pi pada shimat ka e ka at ka jing so thu shimat jonga ngashim ka at ka dei ka we hi ka benta jong ka thop jing start mo ka dei ka atyar ha ka ba phila wan kali per thau ka dei ru kata ka benta ha ka ba kumno ngila bang ngin so thu wat ya ka nongrim jong ka perkhat philosophy ngila ban so thu ka nongrim jong ka politics ngila ban so thu ka nongrim jong ka economics lingba ka jing prung khli ha ka benta bat ka lingwer ha ka bede ba kani ka khtian an kuma benrap ya i baba ya ong ya ta ka mat thau ba ka kudup ya baro ki jing trekam ha ka bede bat ka jing persyang jong una ka briu ka bakwa ban ra ikini ki jing sngo jong ka ki jing mu jing perkhat jong ka syakmat ya kata ngila ya kran hi kani mat thau hodong ngila ne am bangin sim kulum ya kata ne gin so thu ya kani but shab fen sedang pelak klinga kat kum jing so thu nga ka at kalong kumlo tilam tang kadan ka kathambe ka jing perkhat mo ba ka at kamun ka wei ka jap benru ka wei jap benru ka phe hendai lada ngipe ka kapsul jong phi khaniam nga shukwa ban kran ngi so thu hi ba yakani ka jing so thu jong ka ajungi ka wan ning ba ka colonization mo but menta kladon ki art historian ki bat counter ya kani nama kani kalong too eurocentric point of view on art mo ti menta namar ladangi celebrate makana Leonardo kindon ki banong bali tang Leonardo dei u artist u badai ban shim ya nong sep ni kindon ki wei pat ki tradition ki balala ban poi kata kajing ni kata kajing perkhat kumu Leonardo dah kebaong komta kamut bo Leonardo dai ubala i udai ka merit kadan ka excellence kadan ngisem ya kata Henry ki ong ba kani ka pen i ba kani ka world dominance bo pen i ba khatang ka jongi ka de ka excellence ti kamut ban ong kalong ba ngimla ban ong ba ngin penwan dur ya ka at kat kum ka jing so thu jong nam sep ni ki sep ni ki don la ka jong ka jing so thu ya ka at Henry mentala ngi pet hak perthai menta bal along globalization ba ka economic structure ka power structure jong ka jio ka kot du ka Persia China mo ka de Asian period menta pin sai i ka ni ka posturing malu mala bagi bring su thu ba ka adu China ka mut kum ni ka adu India ka mut kum ni ka adu yu nong Mexico ka mut kum ni tena ta ka daw kis ong ba ka ni ka perthai menta ka de ka balong ka kap history ka balong kakabu ban wanra ya kajing sunguthu bakanum dan su tang ka we ka kanhun ka wala wan batai ba fi kade ka ni ka an mo teladam tangi pet kadehi ka lingwer ka ba ki philosophy ki kwa ban khata ja ka ni ka subject ki amba ka ontological question on art is gone it's no more mo ki kwa ban namar ki ong ba ngila de ban kadang ka evolution ha kajing im jong ki brimo ti ha ka ni ka adu ki ong ba if you think that this art is art has become a definition of definitions of art. Mo, te kidang ki wala ko lay kaong ba art is what you display as art. Mo kata pila banong baka kala banong licenses ni kala banong kajing sim kabu Henry ka perthai kanong rim ka pen i kata da ka baong bamta baka discipline kamong ba kamkan ya ka excellence. Ka art history baling ya ka art history namar ka art history kapet ya kata ka benta baki kata ka subject ka baong ka aesthetics. Tiada tak kadau ban pensiong nong rim ya kani ngamot ban ong ya ka mentahi ngankan tang ya kani kapang. Tak boleh shubun ba Frederick napi ngan bu kaju i kajing kali pi kat kum kaju so thu jong pi bra ka e ka at na kajing pet jong pi ya ka at ha kani ka juk ka ba menta Aku boleh shubun di ningkong yang kwa ban ong bang ngas nguya hab jingbut kat kum kubi ong i barafel bat iba Frederick Shapang kanika mati thau bat kanika art kumbangi ong ba ka kentup lang ya buan ki e ti kumanga kum i ta i artist ru mangan ong ba nga practice man ka singiman ka por ha kanika benta bakata ka de kalong ba ngan sna ngan pen ngan draw tingas ngo kum kat nang ya ki singi ngasngo kanang kata ka hanga bangan wanra kata ka jingmut kata ka definition mo beki ong Shapang ka art ka art kat nang ya ki singi kanang kata ka jing ban batai ken
namar badang snguthu ele deh por bangadang shulet ban pule nga to ka art ka de kata ba nga suka e ka banga smutanat ka e ka banga nga shna ki jing draw ki jing paint nga ki art rementa kat nang ya ki sinem kata ka jing so tho jong ka art kala kham yar bat kala kham bat kani ka jing ya kala wan ru ki e ki ba pen kham rumaru yang ka jok pon ma ba ki bon plat ki ti kumta dang perkhat long ka art kala pen kuntup lang umdei tang kata ka finished product ba ki ong ki kata ka bala depth ka kam ka ba pen i ba pi display ha ka gallery ti mentale kala ayat menta kum ka jok menta ba kalong ka contemporary art menta mo ki ong ti ka process ka de ka e ka balong important bah kata ka proses kumnu phitre ya ka kam shwai kata ka jingmut ka jing perkhat jong pi ka e philap bu menta da benta kata ka kam ti kita ka proses ka de ka balong important bah kumnu phi pet ya kitiar kumnu phi yo i ya ka perthai kata ka perception jong phi kata ka rukom perkhat jong phi ka kompet jong phi ya ki haman la ubreu ngidon la kata ka jong ti da dengi kan thop lang kita baro ru kala ban ngilaban ong ba ka de ka art ta kuble shibun napi ba Rafael la slamba kala don kani ka jingkeli ba bun sin hi balai ki keme ki kpa jong ka jella jongi kim penslur yala ki khun ki ti bakin lej hakal yang jong ka at Ti ngasai kani kadi ka balong salonsar ngasai la dapet ya namar ka imlang sa alang yung iru kumba kalong ru kadi ka badang san ka badang ngesan kadang ngamot lang dang kat no pateng thai ngi dang i kata ka jingsai ka baki ong ka jingsai ka baya dei bat ban khajo ki jing long gi jing man gi jing ja ka pathai no dong sedong ti kumbalong lem ki imlang sa alang ti ki pe hi ka no ka ba kham don ga jing dawa ka imlang sa alang ti hawalong ta kawan ki ba kwa ban long pinong smar no ki ong gi doctor ani ki engineer but kumuta kini ni ki balong conventional career prospect tim la hi kata ka no ka imlang sa alang tingi ru ide ka wehi na kata ka badang ya lenti badang idang ya lenti ta ka daw nga sim ngam das ngo babi la ni ngam das ngo benyaw la ni sukhonyo namar ba ngidang dei ka jai bendri ko badang khe ko badang san tikumta dei ha gani khep ka ba ki pro gilawan gi jing kalal ase na ka jing lensia jong technology lesi ka jing wan jing bun ki jing long gi jing man ka perthai ki ba wan keleng sodong ki ba plong yang ro bangin long ki ba pet ngor ki ba pet man bat ki bala ban sungthu ya ka e ka baron kam ha ka imlang salang baki ti de na ta ka daw ba ha ki tu ki por ngani tu pi ba hapo ka khep jonga hapo ka rta jonga ti ka don sisa kum kata ka e ba pi om pi ndai la da fi bisar men ta kum ba kalong ka ki bro ki fair nomor ba ki bri ki la i ki la pet mat ki la sungthu ba ka art ne kui mri tang ka art la si ki don kui ki jing trei lani ki jing puli ki badon kam ha ka imlang sa lang ki badon ka lenti ka ban no senyang hapo ka imlang sa lang ka ban te ka long beri man beri te ngang susim ba ka ngale si kan long kumta ba kadang don hapo ka lenti de hapo ka lenti ban khajo ya kata ka jing mo ong na kan khajo ya ta ka jing jana ya ka bede ba iki kam gi bede ban long hapo ka imlang sa lang te ba Frederick kumbalo ong iba Rafael mentani ong ba ka at ka yarap ban no senyang sya ka imlang sa alang hatu ka jing pet jong pi kumu artis ka imlang sa alang jongi kala ai kata ka jing itu ya ki artis kata ka jing kali ka ba jot ha ban chuba ta makan khamjrang la lang irung sya ka thamai ngala ban ong ba ha ka imlang sa alang jongi nadu ku pa taman le si ka don ka jing sangdur mo kadon kajing sangdur kamut pa lese kajing perkhat kajong u ban sngo thu ya ka emlang ka salang ban so thu ya ka sinsha ka khadar ka khtien ka labyang ban pentulung nata kadaw wang empat dan kam than bangan pet halo ki dur kadon ka khtien dur tama ka khtien dur la pe ka di ka khtien ka ba pasat shabun ki benta mo kala pen i lupa ka seng nong rem kadon ka khtien kalau penil pa kanong rimba kamut kumno mo kata ka ditang ha ka benta kuno phila ban sem katang dese da kala ta ka sha ko pang ila ban kan kambon ti kan ni ka jing sang dor jong u lesi nga shubu ka ditang ka conjecture jong ha mo hapo ba ngiya ngipet ding ba lesi ngi hab ya nujo ban tep ile ding ngimla ban tep ditang da ngipet na kalang ka jong mo ngi nujo ba ki boy ngi la sen lakir kut ngi de ki communities ki badan
kendiat konsat ya ka visual culture. Mo ya ka start dor ya kani kata ya kadan. Ngamong bang ngim don. Syawan po ya kani ka jing mo ang kasang dor ngihap ba mo. Menu ka bet ding kram kawan. Maka ka bet ding kram ka de ka we ka ba kendiat ba reflect ya ka bakadan kendiat ka visual culture ni banong kadan ka pictoriality in an event. Mo to katu let's say ka de ba tang ka ktin rat. Rat rung la sutu ba ka de ka ktin ka bawan. Let's say na po orisa kadang baktu ka rat yatra. Hendai ka jing itana jong ulong sya mon sya pa kalong tang kani ka we. Ba hapo la itong khu sutu ba kumno banyak day ba kani ka jing itong khu ba ki we ba ki culture ba kumno kani ka culture ka penloy nga bangan perkhan syakman banganum sakut tang ka ktin tang awan ra kani. Tama ka itama di ka genesis jong ka desi kidan ki research kula ale ngapar tip ya kata ba ilanga tu ka rukam persyami ka tu ka rat ka di ka ktin ka di kalong Hindu element Hindu fin dapat ya ka pictorial element ni kata ka powder mo kalong Islamic na kum nang lawan bakla kata mo da fit iki minaret bagi orang lain lawan ang gitu ki mo fit kalong Islamic fin what iki motif ru ngila abang kalak benar ka mixture kalak benar Hindu element but ka Islamic element ti kani ru lesi kalong ka di ka benta ka kongsan mo ti ngila abang oh hakasyat ni gidon ni kiram mo hendai katu kasyat ram kedai bangi ahi mangi gitu ki motif mo ti sakwe ka jengkeli kalong ba ni dapat ya kata ka megalithic culture jongi ngila abang ba kidai kidar klam kidar mo kadang kaktin parang yung kipanan kam kaktin kilaban ng en iconic mo kabamun dagapan kala kaktin kasi kabayajan ya kala balong kidar lani form without forms and images without images tila dangi pet hi hinyo puk person lani khandai puk person tharai kidai ki bomdan ni kajing stador hawa kidan ki mausngi kidan ki mau syata ki mau sherwat hang ni hang tay po lang kerdam udan way bakamlong unique bau taw mo kajing ka karukam stador tagi tarik inya telun hang ni te menu kishim ni kini balai mo ba kishim ni kini te sakawai karukam ru larangi pet larang fiong ba ka visual culture ka kentup ya barok mangi pedang kata dai to ngi pet ka thanjan nong ngi larangi tawa rin dia kan dia ajungi ka debe itana kadal ka jong ka estetik bakam dan dandar hende ngi pet pa unaga umhun ba kan tang ka jan ban tawa udan pat sai ki motif ba pero ba kitu ki motif ki signify something hi ngi banong naka art ngin po siya ka something ba signify something ngila arung ni ama kata mai kidan ki ang ba kidan kitu ki lan ki ba pau ha ki jing pong jong ngi khasi mo ki ba pin kala bandan ka jing mon matilong parallel lines mo kitu kidan hang tu tak ma ngila ne mong bangin yang dijual ba kanir kan de ka art kumbang ngi sungo tu ba ki wiki culture kidan mo kata ka de ka we kata bang ko bandap ti kata ka jing sangdur ka dadai na kamdai nyap ni try ka bentar lah ke emlang salang ka kwa kan basa kan ka we lada fi ong ba ka art kum ka fi balai ke pensilur ki kimi pa namar lada fi kwa pet ya ka tang na kalyang ba kanyo ai jing kamai kan ba bangin sutu bangin wan ra ka jing kala namari baba ong ngidang dan ka evolution ngirang kian ang san hendai ngi kwa ne ban pet ya ke intrinsic value jong ka art ikwa nam ikwa bagi kubur ni am bakadan ke intrinsic value jong ka kam daran ka kumbai ang bakatay ke imlang salang ka pediang na am ka imlang salang jongi ang ba makanta ka drodor mo mapakai ni ka music ka thodor ka day na am ka benta jong ka jingwa jingtip is it a tool of inquiry can it question reality can it question politics can it question power kini baru khat dan ngiwan ra kata nama fi wan ra mane fi ya fi wan ra tu ka yong fi mane ma pasang krina sa nyap su thu ya ka sen perkhat jongki ka long kum no balai ki pendan kam ya ka tax balai ki pendan kam ya ka dor mangi le na me kata kala don ne am ka cap history ba ka dor kadar lani kata ka art ka don benta ka sen perkhat jong ka politics ka benta jong ka economics mo ma fi dapat baru khat rani pet Indian ni pet ki Chinese kim le kilale lo di sini baru khat fi iba kadang katasel ro padang wada kan ni kan long textual ni kan long visual wangkan saya kata ngomong batong atau Pak Frederick ingin saya ngam kam jeli kata dia ngaku ban kali saya i napi hakajing pet jong pi sngo ba kala sedang bandan kata kajing itu yakini ki nong drodor hakani ka jela jongi
Hakata ka benta ting ko ban ong ba mani shu dengi shim ya kata shi phone ka at post nem shwa te menta dengi pet lak buan ki khana ki balat nang shim benta ha ka nikaliang ka art bakin ndei ru tang ha ka liang ka fine arts menta kila branch out ya le ban shim ru ha ki we ki benta bantre ti kum ngadon ki we ki ba ki parlok jangaru ki batre hak bade hapo ka art ndri ki batre na benta ka ceramic kata long ba thau no u kondo ti i bayalet i doni we parlok janga i bala dep na po NID ru i bala dep le ka design mentai la wan biang shini shari meghalaya jongi ila wan ila le shimbenta ha ka tu ka jingia shna jong kini ki pot kini ki tiad bu pendan kam hayi ki bersna do khando ki badan hapo kini ki shnong ki thau po jente hills hapo rikasi jongi ru te ha kata karu kom long dara I wat eka jing start nyele shabar ngi wat eka jing start ngi wan phai biang pade ru shakari lo jong ni la ben kum tang ni la ben ti sho ke ban wat ya kata te bat ru ha ka we ka esing apuri jong iba Desmond Karma Plang ito siya pangkata ka jing wat jong katendrai jong ka art ha ka ni ka ri jong ri kasi jong ki kena menta ki ba yale ha ka ni ka practice of art ti ong ba ngia wat ya kata katendrai ka yo iba ha ka tre ha ka kam ru ba kata ka jing nostalgia ba ki ong ya ka ka ba rim ka ba ngi wat ka ba menshwa ti katai la discuss ru ba ngai tharai ba ngila ban ngila ban pair shoi ka rukom perkhat jangi ka rukom pet jangi ki ai bangin chushang tan tang hapo jong ka we ka kamra ngin wat kita ki ai ngin perkhat bekin wan kita hangi ru kamla ban long ni haban mi nakata ka kamra ni haban let ni haban pet ni haban tre ban kata ni haban don lang bat ki briu namar bangi kum ki jai ban riu ngi dong ka society ni de ban don lang bat iwe kum ka art kalong connected kum bi i ong iba Frederick bat iba Rafael ruba kalong kadon benta lang bat ki jingele kum ka imlang ka salang ro bat katre ka kata kum benta karang sudap ka shat suk men sim ro nge i katu karyam ka phang kum to baki pen i kini ki jingchna jong baro kini ki brio te artisan work ro kum ta te dingila wan ra lang kita baro ngila ban so thu bakala ban yar shu bat ru ki shibanai menta ngala lech cha kini ki root bridge kini ki jingking jeri badation is ujongi te ngalik pe chathe ngalik keren ru bat ki brio ki bashnai ki root bridge ngkli ki ong ba kini rashna mentang ngite baro ki to kila labon mani ka shi spas nem bat kini ki bridge ki laban las hadu ki laban ne hadu san spas nem ru ki dang laban ne kini ki bridge ngi te dangi pet ya kane ka ru kom shna jong kini ki brio ka ru kom im jong ki kala long ru kam dei tang ka ik baki le benta kalong la ka jong bat ka ru kom im kalong benta lang kalong ya so lang kalong ya te lang kum balong ki jing ya te jong tu root bridge ka ru kom im jong ki bat ka ru kom practice jong ki ru ka wan lang hak ta to kum man chukni kti ne pi mo pi crunch pang ki root bridge jong kini ki bala thau nadu ki spas na menchwa te nga ka jingkli jong kalong hatu ngila recognize name ya kita ki artist nama ladangi pet ha kani ka jela jongi ngila bun sisa kita ki artist ha ki babun kiliang handai ladangi pet kum kita ki root bridge mo kita ki jingking dri kuma ong ki beriu menta ki let ba ki penjulor ya kato hatu ya tu ka art ka baki don kila pentulun syakmat hatu kila itu ya kata ka art ne kishu itu tang ba kadi ka jingking jeri bakin chulet menyuap mencondor ti ka jingkli jonga phi kolong ba hatu ya kini ki artis ki ba pher khamta mi ki nong drodur ka imlang sa lang jongi kala pediang kala itu ne em hakata ka benta tengala ban ong ba kat nangyar kata ka jingmut ka jing pakhat jongi kata ka jing smutho jongi ru tingila ban ong ba kat nangyai ki singila ban wan ra kata ka jing song tho ba kini ki jingking jeri ru kila ban long kata ka form of art kumba ki ong hakani ka 60s ba ki don hang ni po America ki don kani ka movement jong ki khot earth art
ti kinong ki fokus bah ki yu bah ya ka e ka ba ki la ban snatang ka e ka ba don naka mariang ka e ka ba ki yo na mariang yiki e ki bahap nu ding ka e ka ba ki yo naka ki shnai kata ki pen wandur ha kata bat kata ka de ka ad te dangi la ban pet ki tu ka ba mi ha ki 60s ha Amerika ha ba hangi kala don lupa na do de ki spa snem kala don lupa kala ya ling ba ka philosophy jong ki beri ro hang ni kumnu ki wan ra ya kata ha ka jing im jong ki tingi la ban so tho ba hoi kan ni ka de ka ad bat kata ka jing so tho kan sawan hi ha baro ha bangi la ban wan ra kita ki comparison ro kita ki bridging tingi na ban Te Barafel. Bun sin hi long gimla bangin shu bangin numpet hendrai ba ladang ipet ki artis jungi bun sin hi ki kemi ki kpa kim penslur kadai na kadau jong kayo kakot but kadau jong kayo kakot ba ki artis rubun kimla ba kin imja na kata dei namar ba kam don kajing itu na ka government ha kajing pet jong pi kum artis bala yat ling ba deki pautali gisnam na do ka khandai spa prapunyo hatu pisngau ba kala don kajing itu jong ka government but ka arts and culture department ya kani ka jing drodor ha ka jalla jongi kan poi biang satu ka ju ka banga keren man ne ngidang don ha ka jing san jing mer te ka kadang san kadang mer te hendrai lakum no ka don hi ka jing kta not ne jong gitu ki brio ki babat ye ki ikhtiar ki ba fer ha kamtam ha sarkar namar menta lada kum ka jing keren fi kalong ba ngin pe ya ka sarkar kum ka kemi kaban pikir ya lagi khon kemat ye ki citizen ye ki khon ki hajar ti hak ta kalyang ti ngai ba kadon hi tang ba hendrei kampat da biang hadu kata-kata hadu kisnam gi ba yu tenga i hakani ka kini kisnam gi badang wan menta khamtam ha ka be dei bat ka jalla jongi mehalia hapo gini gi kindiat snam ngai ba kala don ka jing omtang ka jing itu ndai ka jing piaru ya ka jing sothu te kumbang pe hapo ka art culture department menta kini gi babat e ka ikhtiar hang tu menta kila sedang ban phung khli ban itu ro sai wi gi benta kam da dei e tang ya ka kum ka badan ka jing sothu ba aw ka art ani ka culture ka bagale ka sengkhasi ti gi dei ban kentiu dan rei gela persang ban sothu ye ki khun ki badan hapo ka jai ben riu jongi ki baya kata bat ki biasno bat ki jing san ki jing mer jong ki benta jong ka ne ka mati thau ba dei se ki ri ki la sedang ban wan kan kan chu ain kusano pinsem ba hakani ka jinglong ga sarkar go menta man hakani tang hakisen boro sikata kini ki bayo khusnam hagabe dei bat ka art hapo be dei bat ka ni ka Tirot Singh Award ne bor si dei ki nong thokot tang ki nong thokot be namar ki sung tho be thik tang kumta dan re dang sen ngakan mau nadu ikong Silvi Pasa me they more of a performing artist but they connected with song and theater te hadin yung to dang menship snem Dominic Sangma but produk kurba ki yo nakaliang jong film te kani ka jing san jing mer hapo ka sarkaru ka ba pelong yu ya si kini ki kli ki badan mentahang tu nai ki dei ki ba kham long sensitive kan ki kham sung thu ba bat ki lala ban e te kamut pade ba kitu ki bahasa kim long sensitive ndai kim kot perkhat le se lani kim mon ru amlap nong kim mon ban ayu nomor ki pej tang ke ba phi ong phi lada ngi ki ni ka pateng ngi pej be tang ke bangin yo kamai ki bisa kanum lam suno nama ngasim ba ka ke jing yo ka ba mi kum ka kamai ka de ka bangin bu so hadin ka ba kongsan ka long bangin pin isu ki kam jung ya khmat lada ki kam jung ki sena khmat bat bagi ka imlang salang lani ki brio lani ki itu bat ki mon ki lumun ban tang penut kami ki ban ai ka jingiro aru ka kamu bifilale kolong ka berengkam ba te takadau ka bakamai ka di banwan kham hadin te ka ndai ka ba pin pau ka ba pin sna ka ba pin thau mati thau jong phi kolong ka berengkam so hakmat ning kong e
di ngamtip lesi ki babun kin menjore kan yana mar kani kadi ke perthai bes ba di ki beriu ti ki bu swan ni kong ba kadi kanu nu ka kam ka bagi le kadi bandan ka snap ka ba anda kila dap puli kin sayo ka tulop ka babiang di kata song ha jing sutu simet di hendrai ngang adon tang ini bang ndong ba nakaliang jong kajing sotu hi jong asimen bat kajing persang ban prung ru ekani kar komperhat apo kini ki barikor jongi ba ningkong do ning sa ngidi ban pan pau saya ka bangila ban le ti kata ka kamai kan sawan hi kan sawan hi ha kuble shibon dia ba Frederick kumba ila ong iba Rafael mentani ong ba kini ki ba dan haka arts and culture department mentaki kablong sensitive bagi kam sung tho Shpang ka art mo. Ti ka jing kali ka bang ako aban kali pi pada ka ka jing sngo jong pi halor ka Miss Shillong selfie contest hajar arpo bala ja menjim snam bala penya da ka fashion society Shillong. Haringkat ba ka jing trailang ba ka arts and culture department. How to ka selfie contest la mo ban penuan ha kata ka thup jong ka art. Pemu. Kumbang ngilai mat phang ngila sutu ba phi penan kam ko ka khtian an ka dei be ka freedom yong phi mo tira na minta ngam te bali ngang kwa man kan me ko konteks mo la si bang ka dei ka subject jonga wasung e de si phila ban ba kada tamang kwa ban rap ka e be yong iba ba mo mangi ko mulai ikran I nafisa ila wan rai ba das man ong pangi ni saba mo ngimde ban klat bangidon ha ka perthai ka pa ka globalization ka long at an exponential rate ka bamut ba nadu ka globalization ka adong nadu ki industrialization ka continue handre manta ling ba ka technology ka jinge tung kho ka adang ka di ka bashir khai ba ti hangta ka la bandan ka friction ti hakan ko kom ni negotiate mangi ti la da ngi kan ni ka an nei bina pe shoy ka dan ka patronage mo ni hap kan ka patronage Dela fikwa kon kan ya gane shakhmat ngi dan kam bon shwa ka jingkli jungi nyap su thu ya ka culture jungi ka longkum no what is our cultural politics and what is the politics of our culture also mo kata finda pe histong sep ngi finda pe China bar khwa kidan kani anything is political even education to that extent is political ladang la su thu kini ta kabyang hande ladang shekan kaju thara ngin share will go in that vicious cycle and will not address an issue address the issue first ngi diban bat dreng ya kebentar ban kan dai kan bat dreng nginum la ban kham dut nang nuru mo dia ka jing su thu jong pi ka ni ka jing perlong jong ka fashion society Shillong haringkat jong ka arts and culture department ya ka selfie contest kalong political tharai kam dai kata mo ngap su thu ba darang ipek mo ong ipi kalau kadi ka protect badan confusion it's a very confusing world dan ipek ka art world na ngin pek ka no ngapek sep ni ka Shillong menta fi mental si ka art and culture ka ong ba ngai I ya ka economic dimension jong ka art mo nata ka daw to ngai ong menta to ngin ni ka seng kala long komta dang ong pi hap so thoi ka context la ngim so thoi ka context ne ngim na hap so thoi balik ka literature ka wan sha ma ka colonize mindset jungi ka dan ba fi habang ya tu ne tung ko ka pre colonial period kana fake ka policy making jungi te la ka bureaucratic imagination kalong very very vital how the bureaucrats want to see this tang ba ka pamut komta kamut ba ngin ai mangina em bakin define what is art aki so market kidan kiri pihak sutu mo nomor ngidan ka globalization mentaf ki ong kata ka global economy ka cultural economy ka creative industry dia ka bak la le asap ngi kasap ngir ong ba ka economy bik la le do bor spok kata haki 2000 ki ong ba ka creative industry ka wanra ya ka income generation tika China ka kata ka model ka sedang makaru ba ka ka state patronage hande ka China atau ka khamlong complex kadang la ka jong ka policy kanang he kuno ban ne ka India ka tan confusion menta kumno ban le kani tingi ka ministry of culture rup fina pet nei ka emphasis punya ka ya ka art kumno ban le ka pat baru khoi ya ka jing start ka abe hapo ka mechanism jong ka bureaucracy ti menta la fikli nga kadai lada ka bureaucracy ka obaka ka art kana lada fikwa ban question fikwa ban kritik kumanga simek ngang kam de ka art kam de ka art ten pi ngan poi sa chapi bra kam tam pi pidang dei khna samla
phiru phin sngo thu bha shphang ka art ba phiru phin sngo thu shphang kini ki beauty pageant se emo ti ha ka jing pe jong phi ha ka jing sngo jong phi kumnu phi sngo ha ba ka arts and culture department ha jaka ba kan sponsor ya ka pisa na bentai kini ki art exhibition na bentai kini ki painting exhibition kiwe mo ka sponsor penban na benta jong ka selfie competition She met dengan das ngo tanat ya kata tanga ong hok namar ba ngibun bah ki kena hangi samla ki ba ngo tanat bah ban draw ban pen ki ba yat ha tu ka benta ka art and repat banyo ya kata ka support dong Nia persang mo ngi barok ngi persang bat nga so thoro banyo ya kata ka support banyo ya kata ka financial support ngi di bandan hangi ban pen ingi do we deserve it or not kata ka di ban ka wan chan ni kong kata do we deserve that ti ngam marwe nga so tho ba nga tre number way nga tre kat bangala ban pen iya kata naka kam jonga naka jing puli jonga naka jing penyare ka jing mo jing perkhat jonga nga nyale ban pen biang yela deswa ngan sapet long bat nga ngedru bad ladang ala na ladi shwa bangan le akunta bangan pen iba nga tre shitom bat nga pet bet ya kata kalenti bang nga pen shairu ya ka ega bang akwa ti long kanwan kata ka support ken ni haban pen ikum ngi ki badang kena badang ya samla ngi de mangi kata ka responsibility ka shong hangi ngam de ban blame inu ru ngade ban ong banga kum banga de youth ru ngade ban don kata ka responsibility bangai ngade ban shna kata kalenti na bata baro Publish bun api Hashwa bangin ya ya chakmat chushu haka jing yamer jing mut jungi shapang ka art tung ye pe chwa khandiat ye ni jing pin idor ki bai dan na banta jong phi ka renaissance kata na du ka khat saus pa hadu ka khandrius pa hadinukris kadai ka weipat ka spas nam ka balo osrong tmai ya ka perkhat perdan tingba ka tho katar ki jing rodor ki jing odor bat kumjuru kala plela tmai ya ka jinglong kansai jong ubriu hala ka jinglong ka jong uhi batru kala khampale jingmut ya ka jing kordor jong ka mei mariang watla ya kini ki ngila bani i bakin khelung malumala sha ka bakut jong ka spas nam ka balalen hindrai da ka jingwan jong ka renaissance ka dawlanong europe kala khi imbyang lami shibun ki start perkhat kum Leonardo da Vinci Michelangelo Raphael bat kiwei ki bala pelle jingmut ha ki ki bashisha bat bala benlong ya ka bangila ben khod ka realism Hagani ka spas nam jong ka renaissance kala don ru kaching persang ban puli bian pabian ya kamet ka phat jong ubreu kumba kalong nadu ki thiet ki chaw hadu ka jingya lenti jong ka snam akamet ka jinglam lenti jong ka renaissance kala penkha ya ki spas nam bakong san haka history jong ka birthday bat kala pun jing king ru ya ka wei ka spas nam sha ka wei pat ka spas nam tungin ye pet khndiat ya kita ki spas nam ki ba kham kong san batru ya ki jing odor ba khampau nam jong ka tu ka juk mannerism kata na do ka khatsan spa apinyo do ka khatsan spa prapo ya katur ka palapau nakani ka juk kade Venus Cupid Folly and Time kabla draw do Granzino but kumta tar ngilapui sa shaka neoclassicism kata ha ka khanyo spa sanpho ado ka khat pras pa sanpho but ya katur ka palapau nam tam nakani ka juk kade jo Napoleon crossing the Alps blood draw do Jacques Louis David kawan sa ka romanticism katana do ka khat news pa prapo do ka khat pras pa sanpho but ya jing draw dor ka pau nam tam jong kane ka spas nam kadai jong William Blake kata The Ghost of a Flea but kumta patar ki wan sa ki conceptual art contemporary art but hadu ka spas nam ka bamenta ka bangidon kalapoy siya ka digital art the Barafel
ladangi pet ya kini ki painting mo kum kini subuh kum ka lasapa Mona Lisa ngi iba kitu gidi ki painting ki ba ramdor ba hadu kata-kata andai mental ladangi pet ru ya kitu ki painting ki labun ki ni ki artis ki bala penbut bat pertubut bat kini ki bat kini ki painting ki bawan kini ki artis ki ba pertubut pada long kim da long ram hadu kata-kata hatu kajing pertubut jungki ya kini ki painting ki baramdor ka pendu no ya kata ka value jong kata ko painting na fisungo kum no Ia katu ka ba tenrai ka bau kile ki barikor ada paslang te kam pendo kam kata ai tenrai kam tei pat tu barikor ubale kata tim ngasai kalong keberon kam ba man u barikor umdong tu barikor kini ki ba don bentah ka mati thau nai kidi ben don kata ka ban mi hinala di te kadi ben long kreatif kadi ben long original tela da fi haban pertu bot ka pelale ki we tengah try kam don ka ban no senyang lada ka ban pensan ye pi ka ban pen kraw ya ka perkhat jong pi kam don ha jing susu jong la kai tela da ki kisim da kumai kata ngamla ban nomor kani kadi ka jinglong ka jingban ka baya bot hak borok kiliang lada file je ketu ke jingkli bo fi ong fi mene sepang selfie ti nama kadi ke trend deh kadi ke trend ka badan ha yu ti gini ki kher ki mer ki badan ha sarkaru ki pej long ki sim kabu kan bala da kani kadon ke benta ban no senyang ha ka ban kentiu lesi ya ka mati thaula ni ban yok kamai pisah la ni ban long ka ba kaban yetip pat ba belum popular ti kile la kale tenrei kumboong ifedrik menani laknu kidi ban kenkor kidi ban nyokor ba ki barikor ki khamdan ka jing suthu ka ba kham janai bat ka ba kham sani ha ka be dei bat ban keren saphang ka at ti nata ka daw kini ki ba puthu bot nai ngam tharai ba kin position no laknu kumno yano ru ki ndaong atang hakaliang ka mati thaw hakno no kaliang jing trikam rada yu doktor na yu engineer na thai ka kani ka creativity bat ka originality ka long kabran kam ti ngam ong pade ba kitu kim di bandan dasi ka bagale ka sarkar mo bagale ka ankal sa ban promote ya ka selfie competition dasi ka ngamong bakam di bandan kadi bandan milay tang ba di ban song tho kanya no ban simswa ka ba kham khia tho ka ba kham janai ka ba kham sani simsoi kita lada kini ki badon ka paso kimyo jaka ban yu ban phurung ha kata ka Islam sarkar ba di bakin ai ka lenti wan man ki ba sulong no ngam ong long kam kai long ki bam don ban ka bante ya ka long renyang juno lan ki bam don ka bante ya ka long yeng long sem lan ya ka emlang salang ti ngas ngo ba ki di ban sung thu ban sim khia ya ka no ka benta ka ba kham kan sai ka paso sim sui kata ai lat ki begini nata ka daw ba ki babun ki badon sia ya kata ka paso ni kim yo lat ban mi perthai te ba Rafael nga kwa ban buru kani ka jingkli pi ladang ipet ya kum subu kum ya ka tho katar mo kidan kini ki kadan kini ka plagiarism ka bang ikot ka plagiarism ladang ipet cha ka shaki jingruai kidan kum kini copyright reserve dai ladang ipet ya kini ki jingdrodor hatu kidan kum ki kum kita ki ba protect ya kini ki artist ki ba drodor ban lat na ka sha pertubut ya kata tengah ngam datip hal se gini ki balai kham ya pule gini tim nama ngaru ngadi basu wan hi na po long naladi hite ngam pada tambah ndai kidan hiki kita ki jingle tanga ngapat ju tip ka an ki tren gumno ha be di kan ngam pada sungthu ba kan te ba Frederick halo jong kata thai ka copyright ka ade ka we ka lupa ta ban ong ka perthei jong ka ade ka de ong ba mo melak ban distrik ya ka kadang kata kasang perkat kadang firok apa itu kadang lakajong ka anggal mo ti hendai menta ko ban benrap ya ka ko ong bang baba no sikli ya ka tu ka jimen ta jong ka selfie mo ka ka mo bon ong hang ni mo ka state jong ka dan em ya ka vision hala jong ka culture da fikan tang hap kan ya kata hendai menta ngin ya kadat situ try nginum la on poi namam ta fi ko ban benchen da fi sung thu ba fi dan kam ya ka state mo
ngidon ki biro ki ba kumno ka state ki ba yo ngila jo discuss na ya ka benta jong ka arpo assembly ha ka history jong ka assembly mo pe ka gaming mo ba kadon ka pisa ka gaming bill kawan tingi ngobot ba ang fikir tangga ni ko mo so ba ma nga ngide bangin so thu ba fi ni hap so thu ya ka structure te kalong kumno namang ngi pe ka board te katis jong ko bor kalong kumno ka ek artistic sensibility jong ki inculcate maki himla ba baki kim kwai ka jing ba tingin so thok kumno tila da kadang katasel bang fi mi ha ka ba bang wanra hande kumno ngi don na ya kata ka deliberation ka honest discussion in ne kumno ladam ta fi ang dan ya kata ka youth policy kat no benta ka ngi ken ka youth policy ki benta ngapai ki mo ka skill mo ki ang kadang ka sport kadang ka music kadang ka ni kata ini ni kwa na bangin dan ya ka policy ka bolong concrete ka bodan ka direction ti benta lada ber khat namar ka system jingi po India hi ka dei ka long bureaucratic bat kamnum la hi ban la na kata lani nam ta fikan spang ka digital art ki ang bangi ko ban decentralize everything mo in an art world mentang I don't want to go by a gallery because gallery is so suffocating, it's manipulation, too much of equation of power, this and that. Okay, decentralize everything, the concept of cryptocurrency, okay, and FTS, what do you call that? There's one concept now, okay, but you have a cryptocurrency, non-fungible kind of token. Because why? They want to avoid the art world. I want to have my own. Tengin pe konteks jungi lala ban kum ta na bang oi fing ong man na bang hitung khu dan post modern download baru khat khadu ko po ultra modern post truth ki post kita ngin le kum no te kata ka dei ka wisdom namangi ngi shanya ka bureaucracy lara fi ben gan no ngila ban le kham ka bureaucracy namar ka history ka kum ta tela ngim so thu ikini ki man te fi kwa pe ka state ka kwa balong kum no ma kidan ngong fi mo nyap su thuk bangi dana ka globalization kamdan kata ka thinking out of the box kin shuang kin wan ki administrator kin wan ki bureaucrats think out of the box and involve the stakeholder nama ka to ka kawan na Europe hendak pe baru khat kini nei ngani thui phi ka scheme ni kawan na po Europe mo the think tank hi jong ka rukom par khat ka culture kani kata ka dei ka Europe it is an epicenter ngi kwa ban deny fi kwa ban kata ka trickle support China okay invest support ka culture. Tahu Pak Frederick ini apa yang saya kajing keli mo? Kajing keli jangan kalong hatu ki dan ki an ki ba protect ya kini ki artist ba ki num siapan buat ya ki dor jong ki ba ki draw kumbadan ki kathok katar ba ki jingruai kandan ka ak ma halok ngam da thikna kata po India ka kandan ngak shutip ba tang kowe ba kadang mi menta ka de halo jong ki shubu menta ya ki antiquities mo ya kata ngati kana ko ka mansha te kila ban thit mo nang to shendai menta kam sha shu you can have antiquities only within the country hendai ka ni ka copyright halo jong ka art ngam tharai ba ka kadang kabel namar ka ading dan sa concept of appropriation mo nata ka mo fi ni hapet shoti malingi ngi karen ka ege badan kam menta ngi let's kini technicalities nai let's see how can we can ka prospect menta fi ko ban ka na sutu ya ka jing onyo fi mo ngi ne let's see lang ni shakmat larang ngim sutu ya ka ege bawon shwa ya ka menta jungi larang ngim sutu menta ngim dumla banyak shakmat tin mata fikwa balik shortcut baru khat te ngaso bakam lang lara fikwa sha badan ka honest discussion ngi so tho ya ka ngire banyak shakman ngire bandan ya ka a very serious kind of a discussion kan yimla ban mo bangin long focus ang to naman ngong feel mong kadik partai bangin tingko ka to ideas ka to infodemics ko mangi mo ti ka affect ya ka bureaucracy ka affect you artists Henry ka syong ka jing start jungi kumno ngi chakmat kan tin ta fi nganyai ban banyak kata larang ikan kat ni artis ni ka infrastructure you bagi ko abanong mo tom ta ang subu ngidan ya kan ni mentaki ang kadang kata ka bottom up approach mo bottom up approach ni so kumno ngi ka banwan kumno fi mata fi ko ban ka state jungi kan ni mo kan long kan de ka patron ni fi ko ba kan de maka ka architect mo kidan kita kumno kya ka policy mo fikwa bikin engineering ki bakham lo extreme kadang little bit of Chinese kile kan ni mo ki kwa ban control handai mentale si ka government jungi ko ong let the market decide
Kadang ke influence yang ke market, kalau penetrate apa ke birokrasi jungi. Memang orang bawa ke trend kalau ngomong anything that makes money monetize, you do it. Pikwa banang kata pikwa ni baka art and culture kan day kawai banang kan pet yak excellence. Ngan pet yak aesthetic sensibilities. Lada ka art and culture kalau kata I think ni kibar kuat ta ingin stonat ya kata. Leni pikwa bakal long by anything goes. Gasaru kasong ka kajung sosok kajong ki. Kasong hangi la rangi song klikti ni song klikti kata kaya ko hendeng ong vi nyap sosok ba ka impact jong globalization kam impact tong artis. Ke impact ya borok hi. Ya administration ni ka politics dia. Dalam fikwa man sim kata tong om mentah mo fikri ke jing klisha nga kanyat. Do you want to have defunct talent? Do you want to have produced this defunct talent again and again and again? Because we don't have a direction. Sipo fikwa kap jungi ni kwa na but institutionalize. Ni kwa ni kwa kata kasong artist menta let's say ka lagi lek epok artist fraternity kalong divide. No, menta I have a technology. I don't need the state. Tapi kwa ka government ka kwa ban euro ka kwa ban sim baru jong pattern. Dalam tu pattern kamut kila susu lupa kila identify kani kini kila ada lupa kila done ya ka certification let's say jong upai ba bakani ka excellence. Promote, protect ya kata. Tapi nak ka cultural policy jongi yang ni state terpipet. Ya ka culture meni ka dekai. Promote, protect kita ai. Hending kisutu kumno ya kata ka art ka deki ong hadu mata kadang-kadang thai ka tribal art. Indigenous tribal art kamut kumno haki niap susu deh. Mata nak ngin promote ka talent mo. Hey kat ni ong bangla telun ni ba filak keli ke jengkeli. Ni dan nem uno intellectual uno elite wang tos ingin nyepet hak bentai beda dok todar ngel apa ya ke literature kalau ada yang ni kaste ke literature jengi kalau ada kawan bangin peti bangi long kerpang mo nata kada boleh ke literature kayo kata nama orang pi kada ni ka colonial legacy let's say ka todar hangi boleh kalau muni ngimdan ka colonial legacy number what Lala subuh dan unu nong set ngi uang ba au kasih trem haban thot dor thak along nama bu phareng uang ba ku kasih unang haban roi kasong hadu intellectual juga itu ki por ba ki le health state dasi mo ki gitu ki intellectuals kong tang ka thok ka roi la byang pi tikan ni ka elite jungi ki intelligentsia jungi kila tengkun em ki dur ki dar sha nga ba kan kamslam ruangan pengi kan ni ma balik kalau important ka mo Ugandi udah basuh bahaya ka art. He changed the entire narrative of when they had the Congress meeting. Maka tu Indian National Congress misalnya kadang itu ki fasad, iki boleh bolong very royal. The moment Gandhi came, he was so visually sensitive. He changed the narrative. Wandra ya ke Khadi mindedness. Wandra ya ke Indian art, but ulang very political. He involved the artist, Nandala Bose. You have to understand his sensibility also. Where lies we? Ka dictate ka pori ukam shim itu ki balong European. Mau kan kan nationalist agenda. That's everything kalau political. Tapi ko aban so kini hap so kini ki intellectual jungi ki intelligentsia jungi kila kenyam na em bat kidur kidar. Kila ai na em. Nama piap so de everything kadan ka bor. Modo bat ka bor ki elite. The structure of power ki okay. Ka literature kayo kata. Ka music kayo kata mo ka music yang mo. Uput utam akan ni kaya rap. Kira ka art kami mentai. Taba Frederick ngin saya poi yang Shapia kata. Dan napingin ni poi na menta siya ka contextualization mo. Ladang ipet menta ka jela jong iru kelas dang don kani ka jing drodor ka ba kila contextualize. Kum ngachu shim nuksa jong Mario Patao mo. Kum Mario Patao u penwan ya kata u subuk udroy ka Mary but u penpong ya udro hakaba ka riam narai ti ngi iru ba kidan ki babun ki upat kam tamru ubadai na kaseng kasi ki persya ya kata ki persya ba ya kata ya ka jingle jong bat kim sungu tenat ti kei ka thamai subuk ko kei ka thamai ka ba bat hatu ka jing sngothu jung phi kum ka artist
Pisngo ba ke ai ke ba lale do Mario kalong ke badai. Ni kalong ke bomdai. Artist freedom haman hang ni kadon kata. Ngimla ban khang yenu ru kumno bakin le ya ke ai kin le. Ti kum u min shuang an ong u Hussein MF Hussein ule ka painting ka ba ule nude nga tharai of one of the goddesses no in Hindu mythology. And he was sent away long ula klam sha sho bon shong hagari la sha be no hakata ti kata long kalong Henry kala shong menta kata kala don ha ka history ngila pulis phang kata ngila tip phang kata Henry katu ka jing le jong uru kala hakawe ka kom long kala pen shluri ki we ro ban ong ba kila ban question kila ban ong ba on lada ula ban perkhat hakata ka kom tengaru ngala ban perkhat hakawe pe ka kom jong ngaru ngala ban pen I kumno ka ngang ka perkhat to ngala ban ong ba ki persat nakaliang jong ka seng na liang jong ki nakaseng hasi ba ki ba umario upen I ya kata ya ka mari baka wan haka dur jong ki hakariam khasi ai Henry pimla ban ong ro bakare ka jing bakala jong I ne ka de ka bahane ka de ka sniu namad ba Mario idang shimile de bi de khasi tedi kwa ban panwan ra kata ka dur iwan ra kata ka jing jan jong I ya ka dur jong ka mari hayala di kata lo kalong per kalalong na haka personal level to ipin I ngi ka shong hangi pre kumno ngi shim ya kata ngala ban shim haka positive haka ta ka balong positive ka ondok kiwe kila ban shim negative but that's art, that's how it is. You cannot please all. Kalong ta kay Teka jingkli ya bang kwa ban kli pat ipi ba Rafael haka bay de ba kata. To what extent should art be given the freedom? Hadu kat no bangila ban ai kata ka jinglat lut ya ka art. Namar ladangi pet hi ka art ru kala ban yat kat cabamon. Like lah. Kala ban yat lan. Ti hadu kat no ngila ban ai ya kata ka jinglat lut ya ka art. Ka jinglat lut te ka de ka bajudan he berbo. Ta ka daw nga ngasik keren bahaya gani. Ka jinglat lut ba ka jinglat lan mga umtan. Tilarang asim hapo ka iru, hapo ka ketin pareng ru. Freedom and liberal. Freedom ka dijing lai lut. Kamut kadon ka jing te hang nu ra hang nu. Ka mdai ba te da ka keyboard da ka ikhtiar nu. Dei ka te ka jing te blan nu phi. Dei la da phila lai lang kamut ka jing te blan rum dan shu. Te ka ka jing sngo jong pi halor kini ki graffiti artist ki bami menta. Gitu pada kia lah kejong. Gitu kia lah kejong. Gitu gilong gidan lah kejong ka jing pensngo. Ka bedai bat ka imlang salang ka bagi saya ketin kesini orang kata ka koopmenti. Koopmenti kemut ke style. Katu ke bagi ki keli ki pertho ki tokit ki bisyar ka jinglong jingman ka imlang salang. Gidan lah kejong ka bentar kemno bakin penpalang ha ka imlang salang. Baka ka jing le se ka la bandai ka bamsap bampong. Kasi kalau benda ke jing long asap, kasi kalau benda ke jing tombor jong kiba kham kraw ya kibarin, kasi pun ki jing jah ke emlang salang. Ti ketu kam dadan tan hak ta kaliang, lada takadaw kam dadi bendan tan utau dengkot, lani u sawar bat bu ba kanno ko balawannya. Tendre hakabai keren kumbafi keren mene hakabai dei bat I Mario, ti kumbi ong inafi kajing itu jong I ya kemaria kalong hapo ka lengwer jong ka riti dustur jong I ti ikwa ru ban penyajan hang ta ti ka kam dani udam kam pat lai la dang long ka perkhat lai lut ten rei ladadan pat ki kom perkhat kiba pnieng sedu uput ke ban keta ya ke jinglong kentang jong ga rekom perhat kasi le si kata kala belong ngam tip ke empat don kum kata ke banja ngam pad I bakan don gon kata ke banja hakal yang ke kam thodor te le si ladan munu ba le si ka wat kum ka ba I ong I nafi hakabe de bodu MFC udon la ka jong ga san perkhan kumno bo un ban penpau khmat ke perthai sepang kata ka belai Hindu haga jing sotu jong uru udon kata ka jing kengkor uru udon kata ka jing dan rei lada kita ki ba pej bedagi I pada kumai tem law lai kita saisin kumai ong nafi long ide bendan kata ka jing pej ka balong ka ban perkhat ka bapa positive mindset
ngan susim ko ke nuksa mo pi hoi ki barekor ki laban le gano no ke kadon ka ketien apa ketien kasi jungi pi habangi ong lungkun kamut ke bolong vulgar kalong kabas ngosang kabas ngo bam solong ban yu tinre kimtip pada baka katamai jong kata ketien kadai lum khoi te ngin saya keren biang sepang kaat kajing keren sepang kaat hi kalong ka ba jalan ba bat kalong ka ba jengai bat ngimla bangin pendap tang ha ko ka episode ngaku aban ai kublai ya iba Rafael ba Frederick ba ina phi iba la platform ben wan bat ngi sakani ka studio ba ngin ya phliu jungmut halor kaat bat ka jinglong jingman jong kaat ha ka jela jong hi te katu bat palok nong pet ngilapo isya ka bukut jong kani ka program jongi nangai sa bat ngi bat ngin saya syam biang la syam tayo hakaju kapore kata por san baje ngade ume bon ling doar naka di Meghalaya kublai shibun ublain nangai kerkhui phi